kia ka jeans kap kawai pat ka jaka kalinte tumai hinrai kam neng kam julong kum haing kam yetru ka jem pamenta ngaraya kisap tong jing fos new hinrai kam insiem ka ton hangte man kalinti bangay chaprang kapungayang na ing bangay Jngai Na ing hinrai kai chong pi ka tangay jingmen hakalir house lap hakis ki batum nadang yo hi aka jing skill wat la tanga don marway nga imlong kang marway na marka donut katip nga chang hinray marway ngayoy kikmat kibagab da ka history hinray don bakum kita halaing kiklur kidang shay habneng hinray kim shay kum hasnong hamiet nga budya kalyun ti jong ka jinggim man ka dienjat pa nga shim hinray nga skal tupa nga skal linggoya ka jing kublay jong kai Jngai Na ing hinray kai jong pi ka tangay jingmen hakalir house lap hakis ki batum nga tangyo hiya pi haka jing school wat la danga don marway nga imlong tang marway na marka donut katip nga jay hinray marway kaporkan wan bangal litpay banya tuya kakana bangalayay nganyay patakiling ti jong kasnemba man shwa haba ka jing shao kali no ladang Jngai Na ing ka jing ye jong pi ka long ka shintur kum ka ding ka badang ban shlay hakas ibat kamye wat ladang ala sha jai slam pidang don haka jing duay pat ka jing kin ma kamen siem yong akan wan pai nong kin dong ka bang akut kai marjay hinray kai kasaha ka don jonga Yalan na ya, ili. Sim ra này sim. Sim đi. Hey. Hey, yalan na, ngilay na ibay mo. See you. Bye bye. Lại. Sim đi, ra này, lên nào.